Kanigiri ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasani jana kimat bakong san jong ka khubor. Hukum ka Supreme Court ia ki sengsan perthai ban penpoi ia ki kerteng bat ki jingpen itu ki babnya ia ki nong bei tengka ki bakersan ia ki kat ha ka lai phu teri ujemang arhazar khat khandai. Nyo puway point line nyo nagasispa poi ki nong thap vote Meghalaya ha ka election Lok Sabha ka bala long ha ka khatway teri uyayong. On tap vote biang ha Konarchar polling station kabaha Garo Hills. But ningasni kot kapor weng kerteng jong ki kertong ki bania kun ha ka benta ka basaw jong Lok Sabha election kaban long ha ka arp kundai terik menta unai. Ki kubor ki babania. Kajing bishar bahakli do jong gari India ka Supreme Court kala hukum ya baro ki sengsan perthai bakin penpoi ya ki receive jong ki electoral bond but ki jing batai ki babnya halo ka jing penit ho ikinong beiteng ka ki bakersane ki da ka bapha ha ka envelope ka bala shan mohor sha ka election commission jongari ha ka ni ka hukum ka Supreme Court kala bu por ban penpoi kini ki court ki badan kambaro kat ha ka lai photeri ujemang but ya ka ni ka hukum la penmi inen ka skida ka kenuon kinong bishar Kabakantup u Chief Justice kari India Ranjan Gogoi, u Justice Deepak Gupta, but u Justice Sanjeev Khanna. Hadiin kajing ujor kaba lap ay da kaway ka seng bhalang kabala dawa baya kajing te kulare kabala tipung ka electoral bond. Deban pensange no lani ban penpa perthai bat pentip ba ya ka kerteng jong kinong beiteng ka nak benta ka nugu seng san perthai. Kanang ba ka kamji nong mikmat leng ba ka jingi thap vote kan long da ka lenti ka bakhoj bat ka bamdan ka jing buri. Ka sarkar India kala penmi ka electoral bond scheme arhajar khat pra haukla lengkot menjem snem. Bat kat kun ki kendon jong ni ka scheme unu ne kanu kanong song snong jong kari India kila ban thiet ek electoral bond. Bat tang ki sengsan perthai ki bela register hapok ka section arpundai a jong ka Representation of People's Act khat khandai spasan puway bat ki bayo aduna ya ka iway na ka sispa ka jingyo vote ha ka election Lok Sabha ka bala la lani ka election sa ka dorbar thaw an ke jela kila banyo pediang ya kini ki electoral bond Kajing penlong ya kajing thap vote biang ha Konarchar polling station kabaha Silsila Assembly constituency jong Meghalaya kala yo kajing muncur. Nakadaw ba kala dan kajing trikam kulmar jong ki kor EVM ha kajing thap vote kabala long ha kasipalay. Ha kajila Meghalaya kajing poi kinong thap vote nakabenta ka Shillong parliamentary constituency Batura parliamentary constituency ha ka election kabala long ha ka khatway terik mata unai kalong nyo puway point lai nyo nakasispa u Chief Electoral Officer jong jela uba Frederick Roy Kharkongor uloong ba habayenu jor ba ka Lok Sabha election jong snam arajar khat saw munta ka kanti ka jing poi jing inong thap vote kala kham kiu da ar point san lai nakasispa ki kenthai amtang baki khambon ha ka thuk perteng jong inong thap vote handai kila khambon ru bani ki senrang ha ka jing poi shi ki jakat thap vote bat khanyat yo budam jong ki kor EVM ha ka baki kenthai ki poi nyopulai point riu phra nakasispa kat ba ki nong thap vote senrang ki poi riu phau point not lai nakasispa Hadiin bakabenta banengkong jong Lok Sabha election arhajar khat khandai kala deb ki jingilap election na kabenta ki nritli ki benta ki berangsa kala songshit bha ki nong yalam jong ki sengsan perthai ba per ki la let pinlong jingelang pat ba ban ajing kren hakeleng ki jaka hakari khnang man khreng ki pa nong the vote u menteri ramba do Narendra Modi le ajing kren ha ki lightly ki jingelang pat ba kata ha Ahmednagar ha ka jelam Maharashtra ha Gangavati jong jela Karnataka bat ha Kozhikode ha ka jela Kerala ha Assam baro ki he nong yalam jong sengsan perthai ba per ki let ajing kren ha ki jingelang pat ba na ka benta ban khreng ki nong the vote u menteri ramba ka Assam Sarbananda Sonowal ubalong unong yalam jong BJP ha ka jela nen ka singi ula let ban ajing kren ha ka jingelang yalap election ha Nagaon constituency Kani kadai ka All India Radio Shillong ba walam shapiya ka khubor
भाई साहब, मैं आपसे 10 मीटर बिजली का तार ले गया था, पर वो तो कम है। दरअसल ये 10 गज तार है, हमारे यहाँ गज नहीं चलता है। पर मैंने 10 मीटर मांगा था। तार की कंपनी की पैकिंग भी मीटर में होती है, फिर आप गज में क्यों मापते हैं, वो भी बिना बताए? ये तो धोखाधड़ी है। सही मापतोल के साथ वस्तु खरीदना आपका अधिकार है। अगर कोई विक्रेता गलत मापतोल कर रहा हो तो उसकी धोखाधड़ी की शिकायत कीजिए। Kani ko All India Radio Shillong bat mentangin ni beteng biang yaki kubor. Hanen kasi ka bakat du na kabentaki kertong ki banya aireng ha kabentak basal jong ke election Lok Sabha bakin wen kerteng no ela dia na kalempung yakun. Nyupui tali ki constituency ha ki kendai tali ki jela hagari kini shiminta ha kabentak basal jong ke Lok Sabha election arhajar kat kendai kaban long ha ka arp kendai terik muta ubenai. Bat kini ki kentup ya khatniu tali ha Maharashtra, khalai tali ha Uttar Pradesh, khalai tali ha Rajasthan, pratli ha West Bengal, hendriu tali ha Odisha, hendriu tali ha Madhya Pradesh, san tali ha Bihar, bat lai tali ha Jharkhand. Hakui pat kaliang ka jing thap kerteng na kabentaki kertong ki bani khun ha kabentak basan jong Lok Sabha election arhajar khat khandai kadang ya chaprang kat hadu ka khat pratri muta ubenai. Bat ka jingi thap vote kan long hakan ru tarik ujemang. Katnat orthopedics kabade katnat sumar na kabentaki jing pangsiing kan penlong ye jing ajing sumar ka bakerpang na kabentaki kelum kena ha ka arm ru tarik menta ubenai ha ka kamra pet nong pang jong ka orthopedic OPD negrims. Ha ka ba on kmi bat ajing sumare ki kelum kena ki badan ni kinu jing pang ha ki siing kuntup ru ye kitu ki bamla ban yeng ni ban yad na du dang red. Ki doktor ki bela sakhot kerpang na kabentaban ajing sumar ki long u doktor Taral Nagda u belong u pediatric orthopedic surgeon na Mumbai bat u doktor Sukalyan De FAA Medical College ka SS University of Health Sciences. Ka Indian Army Recruiting Zone Shillong rengkat ka jingi Trailang bat ka Bor Peniat District jong ka West Khas Hills District. Kalapan nong ya ka program ajing tim halo ka jing penrung kam ha ka ni katnat sipai na ka bentaki samla jong ka Thany West Khas Hills ha ka Smart Classroom jong ka Diet henen ka sgi. Ha ka ba Urushan Singh ubalang u tester JCO bat u SK Tiwari Havildar kila ajing pensyai halor ki kenduan ki badan kam na ka bentaban rung ha ka tanat sipai Indian Army. Kila ong ba ka rally penrung kam sipai kabanlong na du ka arterik hadu ka kendai terik ubnai jemang arhajar khat kendai kalong kerpang na kabenta ka jela Meghalaya. Bat kila pensluri ki samla ban shim ye kani ka kabu da ka ba apply limba ka online registration na kabenta ki thup kam ba pher ki ba kani ka tanat sipai ka khot. Kala benrap ru da ka baong balada ki samla ka Meghalaya kimla ban pendap ye ki teki kam ki balan on ailat no sai ki wei de ki jelah kari. Hakani ka program ki samla ki bawan na Keleng jong ka district ki don kumbashi hajar ngot bat la penya ye ka jingelang da upidi sangma ubalong ADC. Katnat penyat Lingsun Jet Airways kelapan sange ban penyat iki Lingsun ki jongka Klembu por syakathan pang mingi bat syate lam mingi jongkeri India. Laitu ki kubor hakba omdan ki Lingsun jongka Jet Airways ki ban let banwan sya Kolkata, Patna, Guwahati bat ikibe di ki kat Lingsun jongka Than. Ki babun teli ki Lingsun jongka Jet Airways ki balabu bakin let bat kinwan hapadeng ke Mumbai bat Kolkata bat Guwahati, Dehradun bat Guwahati lengbaka Kolkata kila sange bat khalam tre kamshu haksi palai bat kasi thoding. Ki khubor ki thu ba ki Lingsun jongka Jet Airways kila sange tre kam hagari kathan tat hadu onda penbena da kumwei pat. Nakaliang kibor penyat ke Jet Airways kila ong baka kam kadang ya chaprang menta bansi pen paino ya ke pisa jong nong let nong wan ki bala dep yo tiket hadian bala pensange tri kam ya ki Lingsun. Katto kani ka khubor klakot ke bala wan shapi na ka All India Radio Shillong. Ha ka por prabajing ni so baka Delhi station na ka bentaki khubor ki ban wan naka.